Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shnong. Ryngkat bat ka net footage. Ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Uba John Sawian ubala pau perthai bha ka rinsan jong ka social media hadin baka Batisi TV kala penmi ya ka khubor ka bayadei bat ka jingsa kut jong u hagane ka nongba shilong la shibnai kanthi namar ka jing penjari jong ka sarkar jilla ya ka jing khangdam hanrai menta ka sngi ka pratrik ubnai jilleo arjara arpuai ka Batisi TV kalawan ra biang ya ka khubor syapang uba John ubala yo lat ban Leit no shala ying kaba ujushong jusa barok shikata kabadon hakashnong Pynursla hadin ba ulasa basa shipor haka shelter home kabadon halamali shilong ya kabala penyai daga compassionate minister international ban ai jakasa yiki breu ki bamdon ying don sem kajingyo la jong uba John ban Leit no shala ying kalong hadin baki nongelam jong kaseng Hnyf Women's Wing hapo kajingelam jong kakong biti jerwa Ryngkat kajing senran lang bat kinongelam jong ke Hnyf Shnong region hapo kajingelam jong ba bless dekar menta kasngi ka pratrik ubnai jilleu arajar arpuai kila Leit shaw ya uba John Sawian nagani ka shelter home bat Leit on no yu Shnong Pynursla da ka penra Rneng ru da ki marbam lembat kendiat kensoit kapisa to nagaliang jungi kasang Hnyf ngidap ada kajing sengongo bat aingu yu belai bang haduk kani ka klimat mo belai dang pelak ingi bang kinere ka kti jungi bang ko mga kwa man ong biang ngim kwa man syok tang hayeng man silong tang kinong pait kai kadi ka kamram jungi kum ki NGO ban syakri ki baduk ban syakri ki barit ya kari ka chat ban riu ban syakri ya ki babun ki benta ma ka bagi bi ha kani ka lockdown ka ni ka jing ka ba khai bha bat ngi don hang ni ru i president jungi women swings kong biti jerwa Ryngkat bat ka members sang ni tingi wan hang ni ban shaw i ba John ngila i ki media ma ba John menta ba John la don la kumbasi si banai tam ila sakut hadin ba sarkar la pan banai tu ka lockdown bat iwan sini Shnong ru kar muji batai jeng i kalong ba iwan ban trei ban bala ban pandap e ka yeng kasam bat ngi i ke media ba iru iladon asu la sa halenti sengkin hasurok lakum ka jeng im kala Ryngkat mugi merat la asu matong mugi breu tina kaliang jeng im kasang Hnyf ngi iwan hang ni ban simti ba John bat ban yalami i ka yeng ka ba idon siapa Pynursla bat ngi i shisha ka jeng ka ba kraw ka ba ngimat ang ni kum kibriu hagani ka perthai ka bangidon menta ti nakaliang ka jongaru ngapan pau ya kata ka ba kentu ya ka government ka sarkar maka sarkar ka di ban thauno ikilat kilenti kan thauno ikilat kilenti joka kan perkhat pat ka wi ka rai ba kan sim ka lat kilenti ban plino ya kani ka jingkhang dam namala da sukhang dam se egin poi manovan aibam yaki ha ngirung idi tang ki NGO imde ki ba biang ki ba bet imde ki baruspa ki bala don kibala man yarap baro rengi kat ka bangila kat ka bangi i ni kineri ti jungila dai dei barit na dei ba sibun dei ba khandiat ni i ba John hang di ka jing ban hawat nakaliang jongar kum ka sangi wan man simti ban yalam i ba John menta ka sngi nang ni na po nagni ka jakasa ba idon menta na ni po Hnyf lamali tinagaliang jungi kum ka sangi wan man simti i ban yalam i ban bono i siyeng chasem ma hem ki breu la don la yeng kasem la don la family ni tips kamba ma kan mdei bon ra ka jing tang i wat ki bahiyeng basem jukiro no senyang jungi ba kalong bet ma mdei tang i ba John bangila nyo senyang pilai ka Hnyf kala trai sitom ka no na matau paj ba ma bat nga ong fi ka ni ka nyo senyang ru imdon ka no donation bang yo nang no rai ki kum ki member kim ki khot ya contribute lang khendiat uai si spa aspa lai spa ban yarap skilong yeng gilong sam ki baduk hoj wat lawang yi dang don haying khaw nang yo ban ba mrei babun yi ba hapdang kani ka lockdown don ki ba mdan khaw mdan bam ha don ki to ki ba pli bala silinyar ki bala mat di jing ha tika ai ka bang iwan hang ni kalong ba iwan hang ni ban simti ba John bat i jing ai jing i ilong ibarit ngin ai i khaw ngin ai i pan ngin ai i piat ban ngin penok ru dino senyang jing kat di bala ngim don sibun
ngim kwa ban ban pau Ryngkat ipisah lihat ngin jarap i ti kawai ka bangi kentu ik sarkar sasisen pan baga government ka dei ban perkhat bha nang ni sakmat ngiru ngi ai ketika man ketika diang sarkar ban khuni ni khunyang jingpang ha ngitep boni khunyang jingpang udai ba umdei mo mata nadu macam senam la don ni khunyang jingpang ngim keno ak jing bakla jong no hanrai ka sarkar kan ni ka second ka bawan kan ni jingpang rek sin ka ar bawan ka di jongi nakaliang ka sarkar ka dei makai ka dei ban mah lada ka sarkar kam na syu ban rap pin community kan no ingi ki NGO kan no in community ngin lek kam ba ngi dei tang ki NGO ki bangi trai ru nong film dei bangi yo bai nong ngi trai mon subhan mar bangi don ni ka do not ngi don ni kata ka men sim ka bangi i paradok prasnam lo jong bakin sutia hamadan kim kin ke ai ga barai ka sarkar ki ka jing em ki kan poisono tingi ai khublai ru ba ka jing long la kloi jong kan di ministry mah ka ban wan ban pli ka lat kalenti ban dan hang ni ban ai ka cakasa teng ong to bajon ngin wan lang te ngin kaliang kaseng ngila rai bangin simti pinang tai bangin penpoi haying matagasngi teng ai khublai ru ya ka bati CTV namar bakala ale esitom bayo banyak keren bat ibajon namar ba daklem lengba naka social media jong pi ngin namla banyak kendo ya ibajon matagasngi te nakaliang jong ikum kaseng ngibu ia kata kajingkeli ka sarkar habang ilap hang ni kajingwan jongi ngiwan nam tau bajon re kajingwan jongi hang ni la long kumba ngiwan pet lang ya kini ki basem jinge ate basem lanot kini ki bom don ying don sem ki bom don ki bahaying bon wan pet komitu temen ba pli bade jai lendo la sosun ai te sapet sekiwi ki wer ki bodon lang ki klung ki long kemi ki basong hang ni tinga keli sapang jong kini ki bapet hang ni ba pli ong ka ru ka penbiang ka menispar mdon hang ni te kakhut ka subahi man borobor lada kadon ka ka biang kalaj kinir kinyo kan kajing syat kajing akrat ladam don ni ka kamut kasem jinge hadu kata-kata te nakaliang jongi ai ngim don tingin simti bajon mentagasngi nang ne na jaka ba isyong mentala sibnai ngindek penpoi haying te ngai khublai ru ya ka batisi ngai khublai ru ya i barigal ba ila ya pentip yang bangi poi hakan di jaka mentap ngin simti bajon ngin penpoi nak mentagasngi hasnong jong i khublai sibun See, Bajon, as he came to know, he was sleeping in the roadside. So, one of our friend, here homeless, he went to outside. So, he only intruded regarding this place. So, he came inside. Sir, I like to thank God. It's not that accidentally the HNYC president, the staff came. I think it's a God has sent them to it's a good message and a good channel to know the people of Meghalaya. And really thank for Bajon because this morning he said about his problem. So whatever we can do, we did it for him. But since we are also, our hands are very tight, we could not help him financially. So through this media and through this HNYF, he got financial help. Really, I thank God for him. Now he can reunite in his family through this HNYF. This message I want to say thank you, sir. Don't even keren te ngai publik ni sembarang boro. Tiba buat apa yang anh muốn có cái ublay sama baling ba jong ublay jong ba jong ublay ngayu akar kani kalat kabu ngalong siya boduk oh haka jing slow juma te ka slow kemen ban angu si ublay ba kalau kesem halang lawan siya ban terwai nga milin ki lawan 25 ban terwai nga ke ngadang pesang ai naman bagi briu bagi buon bahang ni bai go beki ong baga bikin man ai jing rap tengah pesang ya iki te minta pati kun kong mene te ngaru ngapakhat datang ang kadai bangalin siyeng dengan ipai te yaki FYC mo te ngdala po station Shnong nga sa phone iki nga sa ai khublay yaki terus bun juki tang badai ngasnosi banga khlam laban pediang menien namar ba ka kidang yuan mo brio mansim aji rap ai te ndai minta pat le ki awan sya wat kini te nga ai khublay kini ru gon sya nga hablay dahi te tang kini khublay sibun te barai kawiru menne ngang kerentan ni te nga ai khublay tat ya imiji street bilakit kia siya nga bad UDC si jang alik medin banyak bentuk te kirim kentat ji nga ki lapa ka pisa ki on pa no la siya sti quarantine imiji street nga itu ri ba jot imiji street ai khublay ba ngiyo kami to ko to kia nga duai tang kini pintie ni khublay sibun kami kena kaleng kini ka sang mo ai ga di ka tin ai ga berit ki ba jon mo kani ga di ka tin ai ka ba
ni ai fi la dei berit ba he du kata ka dei ka bang ni kwa ban ai fi ma boleh nang tur khu fi boleh nang tan kat fi ba jon kai bo fi mat nang ta ni sem fi mat so lembai ni klei ni ai fi nang ko Boleh pergi ke download dan pergi ke jenai. Boleh pergi ke download. Pi san nayaru, pi sipiaru, boleh pergi ke download. Pi ai ke kesun, nah apa dia mohon kesun. Ke jing tu kan lang kajo. Jangan aru ya firu. Boleh.